Dorben. So sini piang subai pi paro ki parlo ki bapek ni program. Na ko wege sni sa ko pan. Ki piang subhari postori ban shimi banta ban ay ka jingelam jingmut. Ha ka jingya keren bat ka jingya puli ba jingya keren ya ni banta na ka ketien ka jong play. Idang shudep ha ka session ka bladep. Ya ka to lenong ka ba sau phu wei. Menta kan dai ka Genesis ka lenong ka ba sau phu ar. Padahal ni lenong ba sau phu ar tang tiak nakmat na syukwa ban pen kan mau hang ni ka don ka khana ha ka ya ka ban la syupai ni gidak yong I ku mala phia ar banta. Ka banta ban kong ki himmen u Joseph ki wan thiet kau na ri Egypt. Ba ka banta ka ba ar ki himmen u Joseph kli phai no syari kanan. Kinda kan mau ha kilenong yo kham syakmat ma ka ri kanan ka de ri ka ba ublei ula kular ya u Abraham. Ba ki kun ki ban ki pateng zo u ba de ri ka ba kular. Mentah hari khana pa nang pe neri kanan hawan syari Egypt. Ban wan thir jingbam. Teri ka banta ngin ya syak skor ya ka jing ya puli ba jing lam jumut jing putar semua story lam jumut piang ngane. Ko boleh sibun bari dan namta ti lam prang ke jompi ti mentang nya poi beca kanika Genesis kelanong kaba sau ar. Ti hang ni nginum la alat klam da phai sya kelanong kaba sau wei na marhaswa ban penkut. Ngi I hang tu kumno ba kanika nem sniu kala kata ya kari Egypt. Bat ka ju kanem sniu ka kata kiri hiudan saudong. Nang ta padem kawai pade ka ba ngi I ka kelanong ka ba sau wei ka jing kerhai ka bam ya ka bala akan show lupa hari Egypt kelalong ka jing kerku ya kinong syong-syong jong kali Egypt bad ki wei pada kiri ki ba marjan ru nang ta pada sa ka wei pad kalong ba lingba jong kani ka jing show bam ka bala pen khre lupa bat kani ka nem sniu ko bawan ban telep ha ka por ka ba omla ban mudur kumnu khatre kani ka nem sniu ting I ba kani ka rukom penwandur ka jong Joseph kumnu ban penyat ya kani nilai keren tu kalong ka economic policy ka jong Joseph ka wandur dakumwei pade ha ka rukom ka batmai ka bangim 4 hakiwei pade ki benta na kitab Genesis Tingin de keret ya akan dikelnong bahasa fuas pang ke economic policy. Hendringin ya persyang man kemi hang ni kumno bakani ke khana akan dikelnong bahasa fuar. Kaya tu lang bat ka jing pen kre ka jong ublei na chalendet ka bangi ngimla ban sung thu manta. Kumno ba kani kalong ying kalong sem ka jong u Jacob. Ka bah ka jing shala don hari kanan wa fi omen. Kadi kaba ngila akpinti bakan long no kata kaba u Jacob akayin kasem kinyo nong kentino ya kari kanan. Henry balay pade bana kata kari kaba I kumbakala long lupa kari jong kajing kular. Nang tay ublay usya iki bakin wan ban poi si Egypt kan. Temu dengi persyang ban kami nang ta ingin say I ki benta ki bakordor ki bangin yo jihikai na kanikal nong basokuar. Tinaka ba sedang jong kanika basokuar lait ku ingi ba wat hakari kanan ru kanika nem sniu kalakta jubori. But la umshim la keren sibun sipang jong kata hendringi sung thu na kalong ying long sem jong u Jacob. Baka jingkerdu kelas sedang ban kata wat ya kalong long ying long sem jong u Jacob ubangim sim kami tinggi nang mut bet ba undai uta ba mat be ki jingkerku. Hendai kan nem sniu ka kata ini kalong ying bat hang ni ngi I ba kum kpa jong ka ying u Jacob ulatip ba kari Egypt kadang don ka bam kerhai ka balakban besalem yakiro. Tinar ni ka basdang haba u khana kala balong khana halaki jong ki khun Siapang jong kajing pahu bam hapo Egypt bala kalong ni ya kaban let syata na kabentaban penyo kajing bam na kabenta kaying kasem ni ba kata kajing itu khana si sem kadon ka kajing lingo apreng jong ki khuncerang ki jong Jacob bar ni lapanan kam na kan dekini kentin ba kini baro si para ki pek kmat iwe
Kalau abang cepet dah kajing lengok dah kumnu solve je ka issue lah ni ka problem. But ayu nang ni pada ka peteng syakaman. Tu ka babut dah din jang tu kolong bit ba u Jacob ubu kentin haki dah ka buong. Ngalayok sngo badon ukau haka di Egypt. But kalong hang ni ka jing batha ila ki jong ki khun. Khile hiar syata bat hit yangi nang ta ba ngin yo im bat ba ngin om yap no. Ti hang ni i ba ka jing kersyan ya ka jing im. Ublay tu la ai how beriu baro ubashim jikit kli la ka jong kalong ying sam. Banyawat ya ka bam na ka benta ban kersyan ya ka jing im. Temut ka im bat ka yap kam dadai tang ha ka jeli jong ka jing long mensim. Ndai ka ni ka jeli jong ka jing im ha ka do ru kalong ka badan kam dai. Tahang ni i ka jing wan ka jing keren ka jong u Jacob kup kupa. Ubu yakini kentin ki basutuna ha pun kut tu dekat ka ba aru ong bangin yo im bat ngin om yap no. Ta ka bang i hang ni ka dai bet ba ka Egypt ka don ya kata ka jing kersyan ka balak banyarap yakini ka bentah. Kumbalong ni deh kil ihar seri Egypt dah. Short poi tu kata ki benta sedia no pastor. Katu ki kentin mong tu kile ihar syata. Kani ka pen kemau yang ai tu ki session ki basakman jong kani kitab Genesis. Habang yang ya keren por jong ka benta ka batai syafang Abraham. Ulit nya ka wei jaka suai ma. Ulit kiu la ni ulit hiar kamot kani ke Egypt ka dan syak benta ka basakam syatrai. Kini kada kali kanan kada benta ka bakam seneng. Kada kita khana ko be. Kamot kidan na benta ka bakam sal lo. Syatei kiwan hiar pang syati. Buk Egypt ka dan pang syati. Pang syati. Mot kani kai hap tara ba katai ka balai keren sakan dai. To ka ba arpan. Ba ngin yo im. Bat bangin yap no. Hani ka thowit tik. Ya ka ai ba fi om ta. Ya ka ai ba ka do dan kam ya ka pang. Mot kam dan kan nu jing dai ta kumoi pan. Ka de tik ya ka jing tangan jo kamen. Ha ba. Nomor bor-bor hi kadi kata hi lada ka don ka jing kerdu. Kumut ka pelong hi briu bakin mi na ko hi jaka ban ne wai pan. Ti kani hang ni kalong ba ya pedeng jong kani kani mesti ka bawan man penra ya kani kalong yang sam. Mendorlat sa kumui habat tip ada syat sa Egypt ka don ka jing kermen. Ti stang sa ta man ne manwan. Na manado ka bastang hilong nilayo i ba ke Egypt hi kalong ka rijing kerku. Ka basandur pade ya kani ka jat bandi ko ubli la je kerpang. Kai ka banga ka bawo ka banga mut ban ong ko store. Ini kentian ong ban yo jing im bangin yap no. Mut ka Egypt ka dai ka ri ka ba u lese u blay na landat u kurku ka ha ka ba dai bat ka jing don jong ka bang. Kam dai ta kumai pat ka. Kamut ka Egypt ka dai ka jing im yo ka do be. Oh larangi perkat tang hakan ka jeli ni. Hang ni. Henry long kajing sanjur pada sya kajing ide jong ki bri buat ublay ka don lang. Nilai kendu ki lenong ki bisa kemat ban ingin saya kendu ruah kini ki lenong ki babut kan. Kumno ba ublay shim e no. Ya ki bri tang ha kajing la kajing sotu ka jong ki. Nambah kalong tang kata ti kini ki bri kinum jendla ai nam ya ublay kin nyo ba kini ki jingle ki de ki jingle damaki hi. Ina sedap tu kini kilenong ki ba sopo wei. Ka jingla jong ki Egypt ban kot sya kani ka kerdan bahkan long ka jing besaru na kam taj ki wei beda kiri ki marjan. Ka dei na maru blek tureya. Lingba jong ka jing batai ya ka jing posni ho jong paru. Kabut kabor kabanalendet kabatrei ya kari Egypt hi paro ko wai kadai gatu ka jing champang ka jong uni usam la Joseph ya jing posnia kamot utrei na uwei ubrio na uwei usam la ka jing kerku no ka ri bro ko wai bat menta ko makapau dei tai kari Egypt ka jing kerku ka tu lang ru sekiri bemarjan ha ka baya dei bat ka ba kamu utan di ublay kan Oh itu di ublay ka baar pat de ka bangi haban bu jing mut lupa ni kalong bai ba Ubadan ha Egypt
udehi ukhun jong Jacob ya uba hakmat ukpa jong la dei bayap mdei boem u Joseph kan u Joseph u hakmat jong Jacob la long pa ubayap ubam dei ubaem Namar kidmen jong gila wan yatho pula da biya. ha ya ta hakmat jong hinmen du kim tip u Joseph ulong kumnon Udan. de Ha. timentah ni Kim poi perkhat ru ba. Bagatu ka jing di jong ki hakinong Midian. Kakut tangkat ta ka jing tip jong ki. Bat ka baar ka ba ukpa jong ki ujokap utiap bakil on ra itu sab ti thau bron bo bondrong labit senam mon layap. ya timentah long ki kentin bang kili hiar si Egypt bangin Yoim bat bangin om yapno si benta to kadai ya kajing not kam jokamen kabaar pade atau maki kisut ne mata kajing yap ka ab iklu iki kan Ka jing ma. kan ho Ka jing ma. timenta pade hai Egypt lo yangi ba puli ya kani khana ngi suntu ba we ni ki khun jokani kalong ying udang im hai Egypt pot udan hakabor kan tao da kajing lep kala kajong brain nei Ta ka ni khal ka sau khau ba sau phuai ni ta ka yo ang yo ai ka ta. ti ding la jam shu shini shakmat pade ngi iba hang ni namar kajingja kablaja Hashwa ban pha se Egypt bani thit ko u Jacob shimpha shu yo khun khaddu naka Rakhel u balong u basipara Try. bat u Joseph ti uta u deu Benjamin ti ya uta u Jacob uri kendong no hala kajong ka ye bat u pha tangi kini ki ki henmen jong Benjamin banyale sha ri Egypt ya ka banyat hit ko ti hakani ka katu open kut tu dekat ke basau u Jacob open pau ti kentin bayo anja ke basniu yu kemut ke balja Hashwa mlalen hi adam don kanu ke ba ya rab an weng no ya tu ka jingkhia man sim kemut ketu ka jing sngo na ka jing sngo babi ya kata ka jing pha kadang ya ibat au Jacob namar ba yo Joseph upha kumju ne manikmi laki jongki men Ndai kajian kum tu tementa ban pha bi Kwa ba unmat ya ka ju ka jing sosi ha bai dei bo Benjamin kan. Yo kan ja ka basni Benjamin kamot kum ka pa mot ul de mat Joseph ka khubor khaddu spang Joseph te kelam Joseph layap abam kemaran tementa kwa ka ju khana kan wan nam tau khun yung usau Benjamin. ti sakawai pade ka bai so pat kan ni ka long bi pa ka jing ka jong u Jacob ya u Benjamin bat u Joseph ka long kerpang na ka benta ka Rakhel mada ya ka Rakhel u kham kham no ka jing Baru ko dei Gabriel ka ba usan khmat ning kong do ban sim tengah nai. ti long ya ka tu ka jing namar hakani ka po ta ka Rakhel ta kala khalan terus tang Benjamin Pemut nakani ka lenti jong kalong yeng sem jong ka jing kha ka jong bar ka Rakhel sa stang ni wi sumbai ti naka lea ti dang bon naka bilha ka don nak silpa ka don ti kitu ngi ikba kalong jar tim takren kerpang tang ya uniu Benjamin ti ngi hang ni ka jing kado yu Benjamin hang ru ka don jing so lang ba ni khana kai namar ban se kandu pada yau Joseph Edmund jong Benjamin